Uhe jong ka senglehnoh JEM Mohammed kabadai ka senglehnoh ka bawan atak hapo pahalgam umasud aksar usayo ya kapisa hadu khatsau klur tingka naka sarkar Pakistan katkum ka syuhada package lani kata ka martyrdom package hapo kari Pakistan kadai ke kata ka martyr package bat ke ka daw uyop diang yakane jangan pe jakani ka video hadu bandakut kane ka package lani kata ka tong pisa kaba ka sarkar jong ka Pakistan hapo ka cingalam menteri rang badu kari Syahbaz Sharif ubala kular ban siu siklur tingka nabanta uwe pa uwe uriu simet ubala siem ba udai martyr ne uriu shlur hakatma hakapor jongka operation sendur jongka India haka banikong ka India kelasdang ban kerwit airstrike yaki kendai teli ki jaka jongki leno ka Pakistan hapo Pakistan bat happy oke haden ka jingsha thambor jongki nong wan bungo kai perthei kabala jia ha pahalgam haka arp artarik uni ubenai baladep haka ne ka jingkhanra kabala thmu ya ka jingte jongki leno ha baha walpur kabala ther ya ka jingsa jong u masud agzar kabala penyap ya ki khatsau ngut ki baha ying hasem ki jong u masud aksar ubadairu unong penwandur ya ka jing chashertma kabala jia ha pahalgam henrai ka jingwan siu kaliang jongka India lingba ka operation sendur kabala penyap ya ki khatsau ngut ki baha ying jong u hakane ka jingjia masud agzar ula penpau ka jingsusi hakasithi layatu ba ula penpau ba kwa shu ban im wata pedang ka jing penjari jongkiri ka partai persya ya u bat ya ka senglehnoh JEM ki khubor ki penpau ba ula ban yo ya ka bailut klan ne kata ka package ka song pisa na banta baro khatsau ngut ki bayap kabalakot sa ka khatsau klur tingka dai na kani ka daw ba ka sarkar jong ka Pakistan lapen kre ban aya u hadu khatsau klur tingka kum ka martyrdom package tangki ne ki khubor balingkot ko blesibon ngin sekendu pa taki wi pat ki video ke bakum kini ka sarkar